kyrmen ruh haba ngi ïohi katne ki dkhot bad ki nongïalam kiba khmat duh, ki shipai jong ka jaitbynriew, ki shipai jong ka Voice of the People Party. Nga sngewbha ban ai khublei ruh ïa phi iwei pa iwei ba la ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka por. Ha ka jingshisha nga la ong ïa i Bah ba namar ka lynti kaba jngai naduh na Nongstoiñ haduh Nongkrem, nga tharai ngin ïa wan tang 50 lane da bun eh ruh 15 ngut. Hynrei nga ïohi ïa ka jingthrang ka jong phi, ïa ka jingkwah ka jong phi, ïa ka mynsiem ka jong phi. Bah Golden, lada phim khot ma phi ruh ngin leit ma ngi. Nga la shu eh te Bah. Mynnin janmiet bad ha ka sngi Saitjaiñ ki ong ngin leit beit. Ïa ha kaba khadduh nga ong to kam lei lei lada ka long kumta, hynrei ka lynti kaba jngai. Ki ong ngim donkam Bah Golden ïa ka bai kali lane kano kano ban leit shapoh ka Voice of the People. Namar ka mih na ka dohnud ka jong ngi. Nga ong khublei shibun ale. Te na ka 50 ngut ngi ïa poi katne ngi dap ïa kane ka kamra jong ka party Voice of the People Party. Nga dap da shi jingsngewkmen haduh katta katta ha kaba nga ïohi ïa phi ba phi don ka mynsiem ban pdiang, ban pynïasnoh, ban long ki nongtrei kiba radbah jong ka ri bad ka jaitbynriew bad kiba long ruh ki paia ki rishot kiba skhem jong ka Voice of the People Party. Khyndiat eh balei ba nga ruh nga hap ïathuh shuwa nyngkong ïa lade mo ban shu khyndiat ïa kiwei te kan ym long. Balei ba nga ïa lade nga rai ban rung ha ka Voice of the People Party. Ha ka jingshisha hadien ba nga la resign na ka Congress Party kum u secretary jong ka state bad nangta kum u vice president jong ka All India Provisional Congress, ka la don ka jingïakren, ka la don ka jingai jingmut na ki nongïalam kiba khmat bha jong kiwei pat ki party. Ngam kwah ban kren lane ban ïathuh kyrteng. Hynrei kata ka mynsiem kam hun, ka mynsiem kam sngew ba nga dei ban pynïasoh bad kita ki party. Nga la shim por mynta la 8 bnai, 9 bnai hadien ba nga la resign na ka party Congress. Kumto kumba ka long phi ïohi. Nga ong ïa phi tang kawei. Ka bha ban phet na ka party phi ban ïa kaba phin phet na ka nongrim kaba phi don. Kata ka long kaba shai bha. Nga ïa lade haba nga mih na ka Congress, nga mih halor ka nongrim. Bad kata ka nongrim kaba ngi ïohi kumto kumba nga la pynshai ha ka por ba nga resign. Koit nga ïeit ïa ka Congress Party, ym lah ban lem. Ki nongrim jong ka Congress Party lem bad kiwei ki nongrim jong kawei ka party ruh nga tharai kam don kano kano ka nongrim jong kino kino party ban ong ba ngin leh ïa kaba sniew lane kano kano kaba wanrah kano kane ka jingbymbiang ha ka imlang sahlang. Baroh khoit nga tharai ki party ki don la ka jong ka jong ka nongrim. Hynrei kaei pat kaba pynïapher na ki party bad mynta ka Voice of the People Party? Ka dei ha ki nongïalam ka. Ka dei ha ki nongïalam. Nga ïohi mynta bad nga sngewthuh bad ma ngi ruh lang iwei pa iwei ngi ïohi ïa ka jingshaniah. Bad ngim don ka jingartatien ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Haba nga shong ha ki bnai, 7 bnai, 8 bnai, ka khih ka mynsiem haba nga ïohi i Bah Ardent i mih. Ym dei ba i mih namar ka jingmyntoi ïa lade, i Bah Bright. Katto phi ïohi ha ka lynti ka syngkien ryngkat bad ki pulit. Hynrei nga ïohi ka mynsiem jong ka jingïeit na ka bynta jong nga bad jong phi. Ka mynsiem jong ka jingïeit na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ong ïa kito kiba beiñ ïa nga ruh namar ki don ha kine ki sngi kiba beiñ kiba ong ade, nga ong lei katba nang phi beiñ phi ngi nang trei shitom. Bad to tip ba ka Voice of the People Party bad kine ki nongïalam kiba khmat, katba phi nang beiñ ruh to tip ba ki leh ruh na ka bynta ka jong phi. Ki leh na ka bynta ki khun ki jong phi bad ki leh na ka bynta ka pateng ka jong phi. Long ba la kyrkhu ïa phi kiba beiñ. Bad lada phi ïaroh ruh nga ïohi ïa ka jinglong sngewrit jong ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ba katba phi ïaroh ruh kim sngew khlaw, kim sngew sarong. Hynrei ki don ka mynsiem ban trei kham bha ïa ka kam. Te kano kano ka party lane kano kano kaba ngi pynïasoh, ki don ar tylli ba ngi ïeit lane ngi sngewtynnat ïa kano kano ka party. Kawei ka long ka nongrim bad ki nongïalam.